ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kyrmen Foundation hak second meet volunteers arajar pausau kelapen ku Burom ikilayu ki volunteers ki jutrai nakabenta ka bhakamiat jangki emlang salang ki kenthom yuba Yoohoimi Kyrmen ubla Synñiang Snam la sa Sien usamla Augustin Power ubla Synñiang Snam khatlai Sien kumjo ka kong janta dekhar ka we ni ki volunteer ka batрешir ham yakakam hak jinya lenti ka basan Snam ban shakri ya ki emlang salang ka Kyrmen Foundation kalaban penlong hadu ka pratli blood donation camp ha is giant hills Hawes Giant Hills buat kumjuru ha is Khasi Hills string bana kini blood donation camp laban ai Synñiang ya ka Snam ro news patam unit. Nalor kata ke Kyrmen Foundation kala syajit kum kowe ni ke light league seng tremon ngobha ban mi khmat ya ka jilla ha ka jingalang jang National Volunteer World Blood Donation Day ka bala penlong ha Jaipur Rajasthan. Haka jinya kenduk lang jing volunteer bela penlong hasin tuksiar la sakhilang ro menteri ka sarkar jilla uba Kyrmen shilla u deputy chief executive member jaga Giant Hills Autonomous District Council ba laski rembai ka secretary jaga Kyrmen Foundation ka kongsi mi khong thiang bat kiwe